kita kesini kejing kai kabangan a shapi kejingnya kut r lane palat r ne palat r bat ke bible ka ong lane ka hukum ya kejing yolong kawe tingni pet ko ring kong kala nong ka ba ni kong kada khat ka ba shipo tinga kerpat ya pi ko para banget daga kerteng utrai daga kerteng uji sukres ubo utrai jungi ba pi baro pinyakran ya kajo bat bakin omlong kejing ya prat hapdeng jong pi hanrei ba pinyalong ya ki bala penjanai lang ha kajo kejing mod bat ha kajo kejing perkat ka bible ka hukum yangi bangin yalong kawai ha kajing mut ha kajing yakren ha ki e baro example ngan ai sementang yakren ni ke haying hasam ha ka bede bat ka ba kinjamet lane ka bekinjamen sim ka bible kam sha engi bangin ya don ya kata kajing ya per jing mut tehen re ha ba ong kam sha engi bangin don ni kajing ya per jing mut kamut pat ba pinya menjur la kaya menjur ya ka bom dairu pihak pentunjuk halade hakapor ba yakran kumto let's say kajing ong jong apim sngode let's say kajing ong jong pi kam sngode tehen re ka bible ka hikai ka ong bangi de banya don ye kaju kajing mot ti kumno phin la ban le e kata tunjuk bhai gitu kiktien namar ting ting ilam ijukran ni nga ke palong ya pher bat nga rengan ni tho hak e pi ngam jus ngap kum tu ngajulet sekendong ngajulet perkat ikut kejing keren bangan yo lang ke kejing mut lada dei lada dei ba ngan chu kentat bet hanrai bon hi ngani tho e pi dei ba ngap pensarong ka para chunga bon ka badai mat bon ngayo jingkur khu da ka baka ka keren ho tu hak mat nga le ak kum tu kum ba pediang rengan let sekendong ngap perkat bai ka tu ka tin ngam jukut kum tu te hanrai hadin pat ngayo lang ka tu kejing mut ka baka ka keren te kamot ni haban bishar bha lada keren ma piru nga haban ngap bha hadang keren mangaru nga haban ngap bha te henrei lada keren ya kabadai wajule persya ni haban ya don ya kaju kajing mot bangini long kawai kajing mot haka kajing ya keren henrei ompat haka babakla hadang babakla mangaru dei tang pangalalong nong sarai ngalalong nong hikai ba pinchup tiang be yanga pila ban ong yang ngapet ketu kepalek ma pi kalong babakla tingar ngare ban yo kita kajing mot ke ba pi kren da kata kemot ini yo kan ya kata kajing yolong kowe namar ladangi yolong kumni sipara hautrai ladangi doni kata kajing ya per jing mot kamot ngilong kata kebalang kapapat kapapra yawan jing senglang kumni taba yo pat ya kaju kajing mot ti habang ya don lang kumni ngiri ban yo lang ya kaju kajing mot namar ka ting kajong uplay ka ong ba ka hukum bangin ya long ka wei kajing mot ti wat ju shukut no kumto salet ha kandong ban kelino trai ban duai la kalong bede la ni kalong kabalat hisin ban udruf ngaladon kajing ya keren ha pedeng jongi ngaru ngalapen kesan ya lade udruf ru lapen kesan ya lade udruf ang pi ki kasi ki bomlong ya ublay ru pi ong bet me dei ban ong ap kamu de ban ong pi ngaru ngong kata kalong ka babakla ublay jingi tu ulong ublay bakrau nimla ban ong pi ni ha ban ong me tinggal don kata kajing ya pra kajing ya per jing mot hang ta te ha ka we kasi ga bang adang syong ha podukan ngarwai kata kajing ruai तेरी कृपा बहुत है तेरी कृपा बहुत है आप मेरे साथ रहते बहुत है यीशु अरे ngap kata ngom ko ong ap ngasong thoken namar bakak tin hindi la ti banong ap hare ti kasi jungi nyim la ban ong pi ni hab banong me namar ble jungi long bakrau te ngasong tho ble hikai nga ong wana peneram syo namar la ki syakri sa kumno gitu kikran kumno ki ruai kumno ki ong pi ni ki ong me ne ki le be ban penan burom nga
tinggi yo no ya kaju kajing mut ngong no piru klembak la ngaru nga klembak la de kemud ha ka to kebentaru ni dan kamban smooth ho namar teng teng ni poish kajing ya namar ba ya per jing mut re barabo la kalong ha ka kam yin kam sem ka ba de bat kani ka met ka ba blu la thao ni de ban yo e kaju kajing mut la kalong ha ka kam balang ni de ban yo e kaju kajing mut namar la dangi per jing mut salong kum kitu ki bre ki bete yu mut babel namar kitu ki yette ya ka e ka bakenja perthai kala kut no kum to tela da ya gaji sakri playru ni yette da ka bakenja perthai kan syukut no hinam la ban kot syadu syabenang namar kitu ki umban yette yu tu mut ban yele syabenang ngiru ni yette kum ne ban sakri ban le syabenang tela da ngi ya per jing mut nyem ya sngo tho wei ong ai ternam ai da ka khurat wei ong ai mau ai da ka siap di kampoi kan che ru tingi haban long ki start bengi don ne ka juk ka jing mut bahkan kloi kan kata ka jing yate ka jongi amen ini pet ar kurin kal nong ka bakhat lai ka khot ka bakhat wei ini lah masahikan ekstra mah masahikan ekstra tasahikan hila masahikan ngamla rete ban आयला आप हमेशा इरेक ये अभी जो मैं सिखा रहा है यहाँ पर कि हम लोग हमेशा एक होना चाहिए अलग मत होना अगर आप दीदी के साथ आप वहाँ पर काम कर रहा है तो जो भी दीदी आपको कुछ सिखा रहा तो आप उसका आज्ञा पालन करो समझ रहा उसका जो भी वो बोलती है उसका बात मानो ताकि ईश्वर आपको आशीष दे ठीक है हमेशा अलग मत रहना उसकी बातों से जो भी वो सिखा रहा आप वही कीजिए ठीक है तो iniไปอาร์คุเรนขัดลายขัดเวงอาร์คุเรนขัดลายขัดเวงอายุกับไบเบิลก็องหากกับไว้ดอกก็ปราบังเงิดคุบเลยพีโตพินลงกิบาลับเป็นจานายโนโตพินลงกิบาลับเป็นตึงเงินโตพินยามดยากระจุโตพินยาชงสุกโนเตียวเบลกจิงเอบัดกจิงสุกอุนลงรังกัดบัดพี่ทั้งนี้ก็อาจิฮิกายก็องกุมน้องอันปุริเบียงใส่ซีนหากกับไว้โนโคปราบังเงิดคุบเลยยาพีโตพินลงกิบาจานายบัดโตพินลงกิบาลาเป็นตึงเงินทั้งนี้ละอาจิฮิกายบางทีลองก็ไว้กจิงหมดก็หมดนัดดูแบบพี่โยอยู่จิสูนัดดูกสิ่งกับพี่โยอยู่จิสูบัดหาบจิสูละเล็กเนาะอุลักอุลาร์มันอายมันสิบกคนมันเป็นตึงเงินอย่างงี้แต่ก็หมดมันสิบกคนอุดได้บันเดินหาประเด็นจงงี้บะรอแต่กันเนี่ยก็หมดบ่และสิมันตามังงมาดเอกโนกจิงกับคราวกับจิงกับจงมันสิบกคนulah pentingan yang mat ngam ki kuslai yai be chaprang te kemon de kentang yang ni hak ban yolong kaju kajing mot kamot ni baro ni de ban long kita ki bala pentingan do men sim bakoi ni yo lang ni kata kajing mot ba de tayang la ni lam la ni ya I pensyai ba ma ite dawan kajing kajing ale kamot men sim bakoi la pentingan pi pat pim don yu to men sim bakoi ubala pentingan henry habangi ya don kumni ngira yo lang ya ka jo ka jingmot bangin sngo tho ba men si ba khoi udon ha po jong pi ubala pentingan ya pi what ju sngo si amen dai ba uble u ai shi liang khmat ya kata ka jing pentingan ba u ai ta hanga la ni u ai ta hi pen shai henry u ai hangi baro ngiri ban yo ya kata ka jingmot kamot ni habangi ya don ha ka ni ka jakka baro ngide ban long ki ba sngo tho bala pentingan yang ngido mensi bakoi bat baro ngi diban yo ikata ka jingmot ngi diban yo ikata ka jingmot ba
umen si bakoi ula dep ban pentengan hangi amen sengap bah wan pela jingmut chani ba chatai khna ba phinnam sap ai onda phimi na kani ka jaka yo phi ong ngam sngo tho ai ru em sibet te sha skor bah dan kam ba phin yo e kani ka ju ka jingmut ba umen si bakoi ubele ula ai hangi lang baro la pentengan ngi lang baro ngi de ban yo ya kani ka ju ka jingmut om dei tang amar we ngan yo bala dawan ka jing ru men sim bakhu don hanga na tingala tengen pi pa dawan ka jing ele hi khuslai don nong pentengen em kam de ban long ta ni de ban yo ka ju ka jingmut kum banga nga yo ya kani ka jingmut ba men sim bakhu ula pentengan yang nga mut pi ru pi de ban yo ya ka ju ka jingmut amen te ne pet menta Matthias kal nong ba khat pra ka khat ka khat kendai Matthias khat pra ka khat ka khat kendai khat pra ka khat ka khat kendai ka Bible ka ong bat nga ong happy balada arna pi kin yakut lem haka khendau shapang ki ru yaka bakin pan kan long yaki nau pa jonga ubahabne lo ong balada yakut arne lai ni pan nam taka imlang salang nam taka yeng kasem la singi i kidon ki para marjan jongi ki bajingai no blay ki bahingi bahasam ki jongi ka Bible ka hikai bangin yakut lang Henry ka bangi jubak labaha te Henry ngala le mentahi baro shita yo ikane mars yo ikane ka Bible ka kta nga namar kalong ka bade bangin ya duai menmit bangin ya duai lang kom tu ngi jidon ka jing ya duai lang ka pat ka babakla ka bangi pat jule hadu mentaru mentang empat pendap ngadang penkre mentah kalong ba ngi ya duai te ngi duai lang tang bayi kimat jing duai pat ngim ju yakut lang bangi duai lang tu ka ju ka jing duai kata ka bang trai hikai nga ha kani kata yo de mar kata ngalo ilam ai ki matching duai ki badan happy thairet ai ki matching duai ki badan happy ngaru te ngala thok Monday Tuesday Wednesday mentang la pin krek ngam pat dep ban le zerok ban le lemonade ikitu ki jing duai te ondang ngala dep ngini bat kawai bat ngini duai lang kata ka jing duai ka poi ken chap deng namar kamentoi ngi la dangi duai lang ma kenaru ka jing duai pat ngi duai la ka jong ni la pan ya la ki jong kamera ngin ba ikitu ki prayer points namar kan ni ka jing yakut lang komut de banya kut lang ka ju ka jing duai te henre ka Bible ka hikai banya duai lang banya kut lang henre ngim ju yakut lang ngimtep ngi duai ya ka ju ka jing duai ngi la yo poi sha ai ngim tep te kan ni ka aji hikai yang a bat ka aji hikai ru ni ki para ki jonga baro ba ka aji hikai ru ya philang baro lada fia duai hang hayeng hasan ada don ka jing duai lang phi haban ai ru ki points banya duai ya kata kamu ngi de benya kut lang kamu kata kan kata ka jing duai ya kut lang kata ka jing duai lang nama lada ngi mi ai ki prayer points ka khambai ngi bengi duai no maroi hi kam don jing mentoi kam don jing mut te henre namar menta bang ampat de ban kre lut ngadang tho iktu ki matching duai ngampat de ban pembiang ben te ngalapan mahap no try men hakini kita yo marsin yo ikini ka kubor ka banga de ban kren ngongan kren da kani ka kubor manganga jukali no try ka ka benta ka bangan ai ka jing hikai te ka hikai yana ba hayeng jo paru don ka jing pakla ha kani ka benta pia duai lang baru man kamit henre phim ju yakut lang pat ni ka jing duai tingi de ban yo ka ju ka jing mut nang bang ni yo ka ju ba amen tini pet kam ki apostol kal nong ka baning kong ka khat ka bakhat sang kam ki apostol nong baning kong ka khat bakhat sang ayu ka Bible ka ong kini baro kilayai ne da ka wei ka jingmut ha ka jing duai lem bat ki ken thai bat ka Mary ka kme u Jisu lam bat ki para jong ude hani i ki sunran jong Jisu
gila ya ine haka ju ka jing mut haka ne ka jing ya duai lang tika ne ka ai ji hika yang ba de phi ba kam dai ba ngini duai tang tang da mon ngini duai lang ada mon pat ngini me duai lang te ngi hak ban long ki ba yai ne kum ba ki sinran ki jong jisu ki long ki ba yai ne haka jing duai lang ngi ru ngi hak ban long barabor ki ba yai ne haka ne ka jing duai lang bat dai shu kum ba ngi le haki singi ki ba le no la ka jong jing mut la ka jong jing duai henre da ka bangi kut lang ya ka juk ka jing duai kanang ba ka ka jing duai jongi kan long ka ba say so amen ngini pe kam ki apostol arfusau pasau arfusau sau arfusau ayu ka bible ko ong kite haba kila yo sngaw igata kila ya penjam ya la ka tin ha ublay da ka we ka jing mut bat kila ong atrai kan rat me ublay ubala thawi ka beneng bat ya ka khndo bat ya ka duriau bat ya baro kat ki badan haka hi hang ne Yohanes bat Petrus ha ba ki la pen khia ni riu ubadan haka ni ka khrdok ba itenan kala don ka jing le kini kita men basan kini Parisi ki Sadusi ki la pen shitomi kini bat kila ong ru ba ki de ban sange no ban ya lap ban pen khia ha ka kerteng jong Jisu ban ya lap ban kran chapang uni Jisu de hen re kini ban kim ko ngu ika ba ki ong namar ba ki ong kumno ki ong kani ka khat ka ba khat khandai na kal nong ka ba sa ong no henre Petras Petras ba Yohanes kila ya tho bat kila ong haki la ka shong ho hakmat jong me ban snap ya phi kham tam ban yo ble to khan ma phi ni hang de kini ki le persya kini ban pen sngo phai ble bat kini ki brio ki plat no namar ba ki shep ting yu ni pat ba namar uni brio la ong ka bible bala palat sau post nam udon ni kata jing pang ko bat gula yo khia haba kini kila pen khia ha ka kerteng ka jo Jisu te kini kila wan ya tho sya ka balang bat ka balang kala ya kut lang ban duai hak mat jo blai tinga ai ngoy utrai wat habang ampat hikai I pen syai hanre I pen syai ila le ikata bale I pen syai mene ong lada don manu ba don kam jing duai ban ya duai lang namar ka jing ya duai lang jo ka balang kalong ka ba kordor hado kata namar kata wajule ran kini ki wan ya tho ka balang bat ka balang ka yo ban duai lang haying tengi dawai tang arngut laingut sangut sangut dan rehang de tingi dan shibot ara fishat ja pitang tang arteli iding laiteli iding kaslem emban I te la da pitang pat shibon ka ding ka khale bha da shat ja ka kloi bha ban I de ne tikat ni ka jinga dwai lang ka kloi bha kan ban yo jubak de namar kata ka dawat jule ran ban wan ra ban wan ya tho shwa hau blai ha ka baning kong ko mangal dat ban ya tho epi hayeng hasem pa piwan ra pat sya ka balang kadai kat kum ka bible namar kata ngas ngongu I utrai bai pensyai wat habang ngam juhikai ban ong la da don manu ki badan kam jing duai ya tho bangin yo ban duai lang hanreu men siu blai ula hikai dei ba ka don ha ka do nu chong I la ne ha ka jing mut chong I hanrei dei men siu blai uba phai I ban le ka ni nama ka ni ka de ka mon chong blai ba blai uda kwa ban jubab kloi usabu ya ka ne khanang bala da ngi ya kut lang ka wei ka jing mon kat ni ya don te phi la kloi ba hakin man yo e ka jubab namar kata ka daw wajule ran ban wan ra e ki prayer request bangin yo ban ya duai lang khanang ba ublei un yo ban jubab kam kloi bat kum no kini ki ong ba atrai me ublei ubala thawi ka beneng bat e ka khndo bat e ka duriau bat ya baro ki badan haki ni ban duai ka ni ka jing duai ban ong atrai me ubala thaw dor yo para jongai ka kme ka jongai ki khon ki jongai ki ni ki marjan ki jongai tok ta eki bakin kala ka bamut ladangi kran pat kum ka ti ka jong blai kamut ni kloi bha ban yo ya ka juba amen te ni pet pat men takam ki apostol kal nong ka ba arpwe ka khot ka basan arpwe ka khot ka basan ayo ka bible ka ang Henry habangi layala pendap no ya kita kisni ngilaya mi no bat ngilanang ya let la kalenti te baro lem bat ki tengah bat ki khon kilaya let on lenti yangi hado barsh nong te ondangi lay dem khos la ki khosiu harod duriau
ni lai ya duai ka jing duai kam dei ban dei tang hayeng la dei kam dei ban dei tang ha po balang kani ka jing ya duai lang example ko menne balai ngale ikatu pa don menne pitep ngaladep yo ikani ka jing hikai te kum tu ni i menne accident ka kali hang to habang yo i kum to ni hapa dia kut lang hapa tu hi ka por bang ni duai ya duai lang bai dumak kita men sim accident yo i badon kanu ka jing ya syok ka jing ya tak ha ka to ka por ngim de ben leran manong tu ni duai na ka ta ka joking ni kut lang ka to por tak kadang masa ong ya pi menne ba di pastor tu ni duai lang na boleh utral de hikai ya ngamen tak hita yo ya kan ni ka benta bat ngaru ngam leran amen ngale e kata menne ong tu ni duai na boleh kam de ngi bang ni duai lang tang hayeng lan tang hi mane hanre hak no ka cekak kini haru dureo ki duai lang tengiru ngim dai bandon ni kata kacing leran te la pidon patang marwei wan perkat mangadon tang marwei madam la banduai ha ka men sim ka jong pi la banduai namar ha ba ong ar ne lai bale ba ong ar ne lai ngai thoi pi ha ba pi don marwei ha ka ni ka bakin jado apa pi pet hanre la fi dei ka balap tiang yu try ka kerteng jong jisu kong Emmanuel lambat ni kamut phimlong marwei philo ba jisu ka bu phidon ar ken sabat ki angal la plus ka bu phim don ken marwei balai ba ong ha don ar ne lai ka mut barabor wa juduai marwei harau jisu dan bat phi tu ka jing duai pi kan sakut hang ni amen dan te ba ya sa bat phi te henre ka tu ong ar ne lai kamut ba lada dan menu ka jing duai pi kam kiu shu pidon tang marwei ha ka bakin jado henre ha ka bakin jaman sim tip baki pat peneng kiwan ban her ku meneng asu tho ki angal ki don bat ni bat barabor ngi jis ngau kata jisu dan bat ni te plus natala da ki parlo ki jongi ki don lang katale kala na khamba henre ha ba pidon marwei ru sim ya ka kabu ban duai ha ba phi i hakal ti ki singi phi don ki be shot ki be da wanam shu pe lor ni wanam ben pan ki henre ya kut lang ba du jisu ha ka tu ka por try unyo ban ra shabeneng ka tu ka jing duai ka jong phi bat uble unyo bat kurku amen ki jing kular jong ki jing jubab jong ka ki jing kular ya ki jubab ngini pe Isaiah sau huai khat nhau Isaiah sau huai khat nhau Isaiah sau huai khat nhiều ayu ka Bible ka ong ki badok bat ki bakurdo ki wat te dan bat uthle jong ki uterkhong da ka jing sliang ngau try ngala shash korea ki nga ublay ki Israel nga nom i no eki utra ula kular banom i no ladang i duwai ngia kut lang ngia dan ka juk ka jing mot ublay unom i no un jubab amen ini pe Isaiah san ku prakhandai Isaiah sau huai khat nhiều Mtai ini pe Isaiah san ku prakhandai Isaiah san ku kedekot ke bakhandai anda kumta men khot bat utrai un sngo men kerpat uti un ong nga hang ne ni ki jing duai ki jong pi baro la kular ban jubab pi chania ne pi chania e utrai example i lam jing shai i chania bahaya i pensha i don ni ta jing chania dang kenduk menta dang tangkat nu snem ada slam ru sao san snem kenduk hate hapa walwai kata rum de ka jing kenduk ka balong bajan dang tang menta kanu benai lai benai la don lai benai sau benai henry idon ni kata ka jing shania te ka bateli taru ka de tang ka priu henry hapa ka don ka jing de bajan bat ka shania namar balai baka baka la yo i ka jing long jong ka la shania dekat tangi lai long krista ni don ka mani i ka jing long ka jong play jungi ubom ju thok habala kular
ke Bible kam jukran kai ulak kular ba unjubab ye ki jing duai ki jongi ka wei pa ka wei tila daya ka brio ko baya kendo tang mentalai benai lala ban shania hatu kam dengi bengin shania itu play bala thau duringi ni dot kam man shania yo play jongi bala da fishania kumbang la yosgo menne badon ki men sim ki bayam hangne ko to ko jing yam ko jong phi baro play un nyak no unjubab iki umat ki jong phi namar kata barabor yakut lang ha ka jing duai waju duai marwei duai ba jisu lada fi im ka jing im ka balaka ka bam pen ngop hai ublai lada fi duai tu tep ba fi duai marwei ba lada fi duai marwei phenam yo juba te ka jing ya duai ha ba fi dan tang marwei ha ka ba pet ru kalong ka ba koridor ba ka tu ka jing ya duai lang ru kalong ka ba koridor ka turu ka de bandon be man la ka sing ka de bandon ha ka hisngi ni don chibon ki por phila bania duai tang bat ujisu bat ngila bania duai lang kum to bat ha ka bang ni duai lang kum to pat barabor ni hak bania bat ikiju kimat bangala le mentai kata ai ngoyu tribe bu hikai mal kasi wat nga ka bala hikai kum ni phi ngani thu e phi dang pun ki ji hikai bu tribe unang hikai nga na ko por se ko por ngam pat tip lut kani nga nak suyo mentahi apa ngamut ban ai kani ki ji hikai tribe hikai ning ko nga namar kata ai ngu yêu try nam ta ka ki ka jong play ngala yo ban ai khin ya ki jing kang renga nge fi yo jing hikai man to ngin ya le lang pa